Boleh bi baru ki viewer se simpan hakni ka video lengwa serva official wanam me phi hakini ki notification ane ki jingpan bana pa ki ba kongsan khamta me ye ki candidates ki bla apply na khamta kini ki post bapher hapo ka district jong ka ribhoy no po lane ribhoy district po notification te kidon ki pus ki bapher haka ni ka DSC jong ka Riboy district kalapan kre na kapanta ban pelong no ya ka examination no te samha na kapanta kini ki pus bapher kidon haru khnai chali ki serial number bat ki number of post kidon shibun chali te samha ka we hadin ka we khamta me ye phi ki candidates ki bla apply na kapanta ki pus ki bapher ki ba pin satho exam haka tarik ka ba kano banai ba kano kapor ayu te khnang ma pinla ban pankre bat pinla ban lech ban tho ya kite ka exam ka ba phila dep ban thep nang ta kite ki pus te ki pus ki bla line te samha ki pus hangai ki bla line nadu mano kin sapelong ya kanika written examination ki pus ki bla line haka live poetry bunai Julai arjar arpsau nadu arjar arpsau mo ki bla line haka apu pratrik u August arjar arpsau ki bla line haka arp khnai tarik u Oktober arjar arpsau ban ki bla line haka khatsan tarik u Oktober arjar arpsan kin sapelong no yang kanika written examination kumni harum no te kidak kirit nomor kini ke whiteboard jonga kerit te ngap tang ya kasur ke jonga te pila ban page hang niru ka try pi itu hi te ngam no namta ka banukong ka de ki post jong sectional officer assistant tracer but plumber te kini ki candidates ki bla thep kini ki post kin hamban lej ban tho ya ka written examination ha ka khanyo trik banai banukong ar hajar ar panriu ha ka por shphob german step hadu khat ar steng no phaisingi dani janmit ngila banong bat ka bar pade wi candidates ki bla thep ya ka post driver ka post carpenter mo ka written examination kan long ar putrik banai banukong ar jar ar panriu bat por kan di shpok German step hadu khat ar shiteng janmit balai ke post fishery demonstrator orchid keeper forester grade 1 lab technician laboratory assistant but lab attendance lani laboratory attendance kya exam jungpi kan de ha ka arp sautrik banai bankong arjar arpon riu bat kapor kan de shipho German step hadu khat arsting janmi nani no phaising la bano bat ka basau ne ki candidates ki blathap ya ka ne ka post jong ka lady supervisor sericulture demonstrator ka post weaving demonstrator bat mechanic grade 1 ke exam jung phi kan long ha ka arp sautrik diamond kong answer upon riu kata ha ka por no phaisi lani stengsi shibaje shitang no phaisi hadu sawje janmit bat kawasan hangne kade nang tai ka post gram sevak storekeeper bat computer clerk mo ki candidates blathap ye gite ki post exam jung phi kan salong ha ka arp pratrik banai bankong arajar apon riu nadu ka por shphob German step hadu khat ar steng janmit lani no phaisingi ni page issue ya kini ki number ne nagwanta ka serial number ko ban riu ka bade jong ka post enumerator mo ki candidates ki apply ya kini ka post exam jung phi kan dei live poetry banai bankong acara panriu ha ka performance step kata shpobuji ben step hadu khat ar steng no phaisi te ye candidates ki ba apply ya ne ka post forest guard but pom operator pade ka exam jung phi kan long ha ka live poetry banai bankong acara panriu kata ka por janmit shibji no phaisi hadu sawbuji janmit ban ya ki candidates ki ba apply ya ne ka post LDA exam jung phi kan long ha ka neutrik banai ba ar hajar ar po henriu ha ka performance step kata shpobuji men step hadu khat ar steng no phaisi ban ka ba khadu ne na buta ki candidates ki ba apply ya ka combine grade 4
Kita ki candidates ki apply ya kini kapus jong ga grade 4 ke exam jong pi kan long haka khat sau trik benai ba ar ajara punrio haka por shpobe jaman step adu khat ar shiteng no pai singi tikumta la karpan ya baro ki candidates ki bala apply ya kita ki post ba pher ki bangala de ban pensno shopi bin sobha ban download no ya ki admit card ki jongpi lengba ka link ka bangan sebu po description box mo te wanum klat ban download de ki admit card namar ke exam kala jan yo le se pile yang te klam admit card ki namsha le ban tho exam ye pi te ya ki jaka tho exam ru en pani ha ki admit card jung pi hadin ba pila dia ban download ya ka admit card insatip ha ap tho ya kani ka exam lani hang no ka exam hall hakano ka school hakano ka building pi tip hadin ba pila dia ban download ya ka admit card tingta nga wish pi all the very best nam ta baro ki candidates ki apply ki post prepare ki ba pin sa tho ya kani ka written examination jung kini ki post ki ba ngala de ban pensngo te nangai pen bahashu namaran don sakumba kato kanesngi sakumba shibanai nak beda kini grade 4 lele te din ba pila dia ban page kini video sumba ban pen kre nak benta kita ke exam reshitom khana mo pinyo ban ke uso adin ba pila dia ban pass ya ketika exam bat pila ru ban join ya kita ki post ke pi kwa ta kata hi sai sin ngonong pi all the very best.